kinong rap jang kasnong lapangap kin sdang no panlen on kaba na do Lashai kisni ar tarik risaw hadin ka jeng kran penbait pot menteri rang bak jala Meghalaya pot chief executive member ka Karbi Anglong Autonomous Council KAC ha ka jeng trailang ki rang ba na boro artli kisnong ban pene pensa ya ka syang sok syang san ha kita ki jaka nakalian ki magistrate bat ki pulit kini don lang ban let pahara ki nong rap ha kita ki jaka ot kaba ha ka shnong Lapangap-Tahpat na do Lashai sngi shushu ki borsen sha district ki lapan paru ka jing songu ki pai ba nong shnong na baro arjat pen rio ki bladan ka mensiam yaisha bat ki basngau tho jing mut ya ka jing ben bet na ka benta ban wan rab yang ya ka jing shong song shushu ki bor district ki lapan tikna ba ka jing len on ya ukuba kan long ka bayai bet yai renti bat kabasngan klem dan kanu ka jingja ha kini ki sngi banwan da ka panru ka jingi trailang na baro arteli ki jat penrio panar karpi ki basyang basa ha ka tege jaka katkom ka tolong kubor balayo lum menta ka sngi ki nongrap na lapangap kila yo lat ru panlen ot yo kuba sya ki benta ki bakham shaneng jong ka pentor ka ba Jangan mah ya aja. Ini bah ini gibru sini takwa agak kuning ini bentor kita nong yo bang ga. Hago nang man ga yong i. Ini tu pening sia man ini. Pening jai ka sakni.